Mynta ka sngi jingïeit kyntiew. Sawdong ïa pha. Leit leit ban pan jingkhlaiñ jing. Nga pynpaw ka jingsngew kaba khraw ïa U Blei Trai Kynrad. Namar dei da ka jingkyrkhu ka jong u, dei da ka jingïeit ka jong u, ha kaba ngi kumne khrui, ma phi ki long kiwei ba ïeit jong kane ka Umsning Parish. Ai ka jingkhublei ba shi kadei eh naduh i President i Kong Mardilet Kharnaior, nangta i Secretary i Kong Margaret Nongkhlaw, nangta i President jong ka Sub District ka jong ngi, i Kong Ritalis Nongsiej, Nongrum, nangta bad kiwei kiwei ki longkmie kiba ngam lah ban jer kyrteng. Nga dap da jingsngew kaba khraw ba nga la ïoh kane ka lad ban ïadon lang hapdeng jong phi. Nga shim ruh kane ka lad ban pynithuh ïa lade, namar nga tip ba ki dang don ki longkmie napoh kane ka Umsning Parish ka jong ngi ki bym pat ithuh ïa nga. Namar ba ngam dei tang u MDC jong ka Mawhati constituency, hynrei nga dei u khun u kti jong ka Umsning Parish. Nga la heh la san ha kane ka parish, la kha ïa nga hatei hapoh shnong Thad, nga ai khublei ruh ïa i mei iba don lang hangne, iba la synran lang ïa nga mynne naduh na ïing. Nga la heh la san ha kane ka parish, nga la ju long ruh kum u nongtrei ha ki seng samla ha ki por kiba mynshuwa. Nga la bat ruh kum u pastoral secretary ba nyngkong jong ka Zone 7. Nga la bat ruh kum u general secretary jong ka Umsning Parish, seng samla Catholic Umsning Parish. Nga dei u khun u kti ba pura jong ka Umsning Parish, ba phin ïa tip ma phi baroh. Ai khublei sister jong ngi ba don lang hangne. Ka long kaei kaei kaba pyndap ïa ka mynsiem ka jong nga. Shibun, Bah Kynjohlang, uwei na ki khun samla jong ka parish Umsning jong ngi, i la poi ha kane ka kyrdan. Sa shisien khublei shibun eh. Te ngam lah khlem da ai khublei ïa i sister i Barisha Lyngdoh Lyngkhoi. Ma i ruh ngi ïakynduh mo i sister ïa phi, nga ong pyrkhat phi la klet kum. Te hynrei nga ong ngam klet da lei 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 ruh ïa phi sister. Te khublei shibun sister. Ka dur ba phuh samrkhie jong phi, ngi sngewkmen haduh katta katta ba ngi ïoh ïa phi. Nga ngeit ba ki longkmie ba wan mynta ka sngi kin sa ïohsngew ïa ka sur jong i. Sdang da ka jingduwai rosary ban sngewnguh ïa U Blei namar kane ka jingkyrkhu kaba ma ngi ngi la ïoh pdiang mynta ka sngi. Te ki rakhe ïa kane ka sngi Mother's Day. Te ngi sngew donbok haduh katta katta ma ngi pat de ngi la ïoh ban rakhe ïa ka Mother's Day ha kane ka sngi. Baroh ngi dei ki longkmie. Te ngin ïa burom iwei ïa iwei. Ba ka dei ruh ka sngi bakhraw jong phi, nga ai khublei shikatdei eh namar kane ka sngi burom ïa nga ïa phi lang baroh khoit. Para longkmie ba ïeit ba ngin ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, ïa ka jingstad ka jingsngewbha ba ngin long kita ki longkmie kiba bha. Ni i jingai sngewbha na ka liang ka sub district bad na ka liang jong ngi ka parish Umsning jong ki longkmie. Te sngewbha i Kong Destina lane i Kong Barim ban pynkup, te sngewbha i Bah Kynjoh ban wan shakhmat ban pdiang ïa ini i jingleh burom barit jong ngi. Te sngewbha ïa thap kti lang ki longkmie baroh da ka jingkmen. Ngi ïoh ïa u khun samla jong ka parish Umsning jong ngi, ap ngin sa shon dur lang shibit mo. Te mynta nga khot ruh ïa i Kong